รับได้ก็จึงสงบอยู่เลยเส้นในกระเพาะในกระเพาะมันยังเคลื่อนในกระเทียนกับจงเลยบัดงี้อะไรเคลื่อนรู้จะพังไว้เบรียวในกระเทียนกับจงเลยบอกเต้าลองอุโนวาเราเป็นกันมาอีฟีบอกยิสุอุเมนชั่นอุโนวาอุลาเป็นกันมาจะพังอุโนวากุมโนไปกิสกี้จงโนวากิอาศัยมากินกิสกี้กิจิงวันกับจงอุตรายอุนอมเป็นมุจิสุคริสปกิสติชกิเฮบรูกับเป็นกันมางี้จะพังอุโนเบรียวกุมโนบาเราเป็นขี้อูดากตากจิงติงริวเบลย์บันเตยยากตากยิงเลียงกันบางทีจุบเลยกี่ทั่วอย่างนี้หลังอีปุ่ยนักเจเนซิสลองมันเรียวก็จะขัดบักขันได้ก็องกุมเนี่ยที่กินกี่จิงเฮร์ปะเต็งกี่จงอุโนวาลองเบรียวบะฮอกบารุบะเบ็ดบากปะเต็งมันเรียวจงอุโนวาเราอยากเร่งกัดบารุเบลย์บอุโนวาเราเป็นข้าไล่งดกี่คนเช่นรังยาวเชมยูฮัมบาดูจัฟเฟตอันเรื่องขึ้นดาวกลับปุตสเนียวขมัดอุเบลย์บาเราเป็นดับรู้อยากประเทศกี่จิงเละจูบอร์ที่อุเบลย์อุลักมีกับประเทศบุลักมีรู้อยากกับปุตสเนียวnama ka dok baro kalala pen put pelak ialah ka lenti haga perthai ko mala de bia thu ipi menin bakala don kata ka jing pen put pelak bagi ni ki angel ki jong soitan ki lawan man shong kha bagi kon ben riu bagi ni ki kun kan thai jong ki breu haga balawan kata ka mix breed le ne kata ka jing shong kha ka bala pendu ka ba mut badon ka jing temu ben pendu ben pendam yau sembai jong ka breu pada yang tahap bagi ni ki angel ki wan man shong kha bagi ni ki kon jong beriu lakai kita ki Nephilim sene kita ki ramha lene kita ki beriu ki bakrau ya ka ba pinkan maru ki Greek ki ba tairu syapang Hercules ngi ki khasi ngi thu khana syapang kita ka kho ramha bal ka tin jublei ki thu yangi ru ba ki ladon shibun ki ramha ha ka shnong kanan ha ba ki kon Israel ki lej ban sentiat ya ka ri kanan ki lei iru wat ya kita ki ramha ki badon ha ka ta ka ri kanan pada yang tang ko abang ipi ba kaladon shisha ka jing pun pot plak ka dei satang unowa ba ka ying ka ju ba khamdan ka no ka ta ka jing shong kha khle ba dei tang nowa ubriu ubabet ba ubriu ba ya ka hok ba du dei tang ma u hiru ba hok ka khmat jong blai ubalong pure ubamdan ka no ka jing thok brial ne ka no ka ta ka jing khle ha ka ta ka jing shong kha ka jong ba ngai ngu yu blai ha ni ka por ya ka ba nginyo man pen kan mau ya pi ba blai hadin ka ni udah ai dah kejing maham bat tin jublai ka ong na keshiti Hebrew balapen ki udah umen sim jong blai dah kata kejing ting riu blai ya ka bau blai ulah hukum i ban shna ya kata ka ying lieng bagadai tang ka ying lieng ka bala ban pen em yau no wa bat ka ying ka jong u khnang ba ban pen mi la ne ban pen sa yau to sembai jong ka brio ban pen sa yau to sembai jong ka brio namar ka usembai ka dei kan mau ya kan ne ba ktin jublai ka ong ba usembai jong ka brio ko mangala hikai pi menin ka kan the ka jing sha kam dan sembai dei tang usin rang obodon sembai tadeng tau bleu la plan yo sembai na ka brio ban pen mi ban pen luet ya ka khli ka jong soitan da ka buit ka jong da ka bor ka jong baro kan bola kwa pendu pendam ya ka plan ka jong blai khanang bo no mi utau sembai jong ka brio ban pen luet ya ka khli ka jong usep ting ya ka ta yo ba umi utau sembai jong ka brio ban pen luet ya tadeng ta ba usoitan upersyang menle ikatan rei umla ublei upen kre dagi ying lieng naga benta uni ubreu ubagerteng unowa ujiet ya unowa bangal sungu ba unowa ha ba yo sungu ya ka tien ga jong ublei shimla le saila le ne shimla le sarong ne shimla le mutlab ha ba yo sungu ya ka sur ga jong ublei ula pen ka ngu ya la di ha ga sur ga jong ublei baru blai abu pa age yam ju pa age ga basneo ju pa age ban peniap henry pa age ban penim fila ji osngo ya ktien ga jong blai bon sin henry le si hadu ka ne ga sngi man ta finang pene ya ga rendang ga jong fi finang pene ga donot ga jong fi ken ma ha blai ukran fi ken ma ha blai ukta fi kran ke ban pen sneo fi kran ke ban peniap ne pen jot ya fi henry ukran ya ga age ban penem ya fi Ukran ban kerkhui fi Ukran ban le kita ka kamba ka ba le si pimpat jumat le ne pimpat jui ka gm ka jong fi unuwa hoi umpat jui yau tau slap umpat jui ya kata ka jing penjat menoro henry ula ko ngo ya ka ktien ka jong blai ula ko ngo ya ka ktien ka jong blai fi ko ngo na ya ka ktien ka jong blai fi ko ngo na ya ka ktien ka jong blai ngila ya lap na ka potnet menta ka potnet kan dap khat saus nem ngai fli ji osngori ka jing lap na do men shwa henry hadu menta le se ka dot not jong fi ka dang Dari tu ai ba finom long. Kum kita ki wei ki breu jo ka perthai ki balar kheben ya ka jing alap ka jong nowa. Ho shiliang ka kti u alap shiliang ka kti utrei ba utei ya ka ta ka yingling ka jong ukan. Ba ka de yangi ru hagini ki sngi ka bamenta. Bangin pen kre la jong ka jing im ka jongi ban shna ya ka ta ka yingling ban pen kre ya ta ka yingling. Namar ka yingling ka de ka jaka ka ba uyo ban shong that. Ka yingling ka kren
ya kata ka jing shong thai dei tau jisu ong along manga ka jing shong thai ki jong fi wong wan hanga fi borok ki ba thai ki ba khia ka jing kit ngan pen jam ya fi wong la da phi shong hanga phi wan hanga phin yo ya kata ka jing ja thai ka jing im ka jong fi u breu un yo ya ka jing ja thai un yo ya ka jing suk un yo ya ka jing im ka dei tang hau Jesus Christ but phin pe ya ka ne ka ying ling ka jong unwa ka kran ya ka dur ka jong Christ ka kran ya ka dur ka jong Christ ka tin jo blai ki thu ingi hang ni bau bleu lo ong ro hau no wa ka bakut ka do baro kalawan hakmat jonga naba ka dei ken men pendap ya ka perthai da ka jingle jubor bat hakmi ru ngan penjat no yaki lembat ka khndo to thau ya di ka ying ling do ding ko fer ba di ki pulit men thau ke ni ka ying ling bat men ta ru ya ka da ka siang shapo bat shabar o thau ni ka ying ling do ding ko fer bat men shnar ru ki kamera bat om da ka tan re da ka siang men ta ru shabar bat shapo ya kata ka ying ling ngasung tunat kani ka dur ka jong Chris ka dei ha ka ding phna ya ka ba lapen em yanga ba dia phi bat ka dei ka ding phna ka bala ai jing em yanga ba dia phi hoi u bleu ong shna de ka ding na ka ding ko per bat na ka ding shna ki te ki kamera bat hang taru sata da ka siang na shabar bat na shapo kani ka siang ka kren ru ya ka dur ka snam ka jong Jesus Christ Ladap hidon ya ka snam ka jong trai na shabar kan mau ya ka eki ka man shabar ka namla ban rung ban penjot ya pi bat ya kata ka shapo ka jong fi u bleu ya dai kata ka bakan jaman sim ka jong pi bat u bleu ya dai ya kata ka bakan jado ba ya dai kata ka bakan jaman sim ka jong fi ladap hidon ya ka snam ka jong u khon lang brat ladap hidon ya ka snam ka jong jisu ka long thik ta ka siang ka bala ta ha kata ka ding bia ka ba kam shim la ailat ka ban rung la ne kanumdan kano kata ka leakage nane kanumdan kano kata ka jingpei ha kata ka lieng ladap hidon ha ka snam ka jong trai latikna finom ngam ane finom ngop ba ka ne ka perthei finom jatno ba ka ne ka perthei ka yingling ka jong na kala yeng ba ka yingling ka jong noa kala pen em yo noa ba ka yeng ka jong u tadeng ta ka ne ka sngi kwa banong fi ka snam ka jong trai ka dang long available nam ta jong fi ka snam ka dang tuit nam ta jong fi ta fi pediang yo jisu ka snam jong trai kan pen em yo fi kan ya dai fi na ka ne ka jing pen jot Bagan mau kan ka ding phna ka jong trai ka blashna da ka ding ba ka ding phna ka jong trai kum bala kan tiu yau sen halor utau ding kum tala kan tiu ru yau khon jong breu u Jesus Christ ka ding phna ban pen em kan yau utau u banget hau ban nganget kan ka sngi la filanget kan ka khubor fi sngo kan ka tien ka jong blai wanom shim sting ong ye pi to ai ba pin tau yeladi ya kata ka ying lieng bat nganget kai kata ka jing tau kalong phin ko ngo ya ka tin ka jong blai ba phi phin ko ngo ha ga ne ka bo blai hi la pen long maru ndeu no wa ba thao ki ying ling ha ka jing sha deu blai u ba thao ka ne ka ying ling deu blai ba pen kre ya ka ying shong ne u deu blai ba pen kre ya ka ne ka ying ba ni un yo shong that ken ba deu blai ba le na dong shadong da ka man tau khun ban ria ba ngai u trao la da pen kre ya lo khun chu u Jesus Christ khanang ba ma phi phin yo shong that ya u dei ma u ba phi phin yo ya ka ta ka jing ja that ka babam jikot ngada dwai ha ne ka pon nam ta ka jim ka jong fi wanam sko ko slai ka jim ka jong fi ka perthai kan sajat ko muno wa ngai lap ka ne ka sngi maru blai u pha ngi bangin ya lap ka perthai ka sa stang khandiat ka perthai kam slam show namar ka jing penjat ka jong trai ka la jan ban penjat no eka im kwa wei ka man sim kan jat no re ba barok kin wan cha ka jing ka law ka mot ba ka da ka man ka jong blai ni dwai ka ne ka sngi ka bamanta le si finang don shabar na ka yeng lieng rung no ha ka yeng lieng pen khre ya ka yeng lieng tai ya ka yeng lieng ka yeng ka bakum no fitai ka yeng lieng la da ka dei da ka jong breu ne ka jong blai fitai ka yeng lieng ka jong breu ka long thik ka lieng tai tan ka bla thao do breu kan sangam no da fitai da ka jong blai jagat ba ja long kat ba long kum ka yeng lieng ka jong no wa ka num ngam la no ro ngai kan ajing em fi ngi dwai ni ka por menta trai nga sngo em ang yo man kran ni ka khobor ni ka sngi ba trai ho ka tin ka jong ma ka ong ni ka ta ba ka jing penjat ka la jan ya ka ni ka perthai ba try me la pha ko try no wa ban chnai ki ying lieng man tei ki ying lieng ba try oi me pha yang ngi bangin tei la jong ka jing im ka jingi ha me ka yu Jesus Christ ba try ka tin jame ka ong bo tau breu ba start u tei ya ka ta ka ying ka jong how mau siang ba u mau siang u de Jesus Christ ba try ba ni ki kon jame ki pediang ye me ha ni ka sngi ko try kom ba ka long ka ding ko pher ho ka ding phna ka try ka kren ya ka ta ka jing su spa ka kren ha ka ding phna ba u Jesus la de ba no ki pop
ulah de ba ke nya ke jing yap ulah de ba ke nya ke ta ke jing tim ya ke jing penram baro ba try ho ke snam ke jome ke balom ta ke besiang ka ke nyangi na ke ta ke jing rung jong ka pop na na ke ta ke jing mi jong ka hok nangi trangi sa hame ko tan rai ba ke ta ke egi jong ka prothai ki egi jong ka bo jing dom kana mla ban rung la dangi don ya ke snam ke jome ko trai ke snam jome ka ngi ke snam jome ke dai ngi na ka ta ke jing pen ngam na ne na ka ta ko trai bangin yap jalop no ha ka ta ke prothai blai ba ngai dwai na ka ta ni ki khon ki jome kini pen kre lo jong ka jing im ba kin ngap ik tien ko bo no wa la ngap bu la ko ngo ik tien ba ke jing mutlop barok ke ken ria ba ka ta ke jing le sai la barok ke ja ka dam no ba kin ko ngo ik tien jome nga dwai ka khoni ki khon jome kini ki breu ko trai ki jome nga dwai ka khoi ki ka tengu jisu amen ba amen ngai trai na ka khoi fi nei pen kre lo jong ka jing im tei ke ying lieng ka pen kre pen tei lo jong ka jing im ke jong fi Jesus Christ trai ka khoi fi nge se ken do pat la sai ka singi bless you amen